Kapor kalabiang bagini sedang no yuni gaji ngeseng. Akan ikan opai juga ngesengi. Ban haga penengkong nagaliang jong kapalang ni pediang sungup hai api parok ki para pengaj nadu ki para nong sarai ki dikuat ke komiti palang ya pi ki long kapa ki long kemi ki samla. Bat kumjuru nagam ta jong pi ki parlok ki baju ya sementa bat ngi kapalang lengba ke YouTube channel. Nyai kubla ya pi parok haga kerteng jong utrai bat unong pedim jungi Yesus Kristus. Bat ki pediang sungup haru nagam ta jong pi ki para pengaj ki badan ki wai pat ki palang ki baju ya sementa bat kapalang nakapor sikapor. Kajeng don kajong piru kanang penrhem ya gani kajeng sakri play tengen ya petengi ni kajeng seng da kajeng ruai ke ba saus pa prapusau hakari itnat ba usen char utrai ngalai poi on da jing trai lawai da jing ayai phla bat nong penem nganlong ngandon pan singat ni em bangan phong kum tu borolai di ligir khat kajeng ruai ke ba saus pa prapusau. Hakari tenat bausen syar utrai ngan let boy ondajing trei lawai dajing ai pla bat nong pen im ngan long ngan don pan Snyat ni bangan pong ngan don pan snyat ni ngan don pan snyat ni balapen dai daklur ba pernai anda jeng le Wai hayeng shong nengan boy don kapan snyat ba pernai kat bajing im dansa ngan syakri la utrai sim bagung jot ban pen pai bat kabu rom na u hakas ngi kabakrau daging din jem no tam un pen pau ngan don ban snyat ni ngan don ban snyat ni balaben dadak lur ba pernai anda jeng let lawai hayeng shong nengan boy don kapan snyat ba pernai ajing men bom laong ondaya ungan syam ban IT kipaila bakortor jeng suka dakari kanang bang nang janai bat kapan snyat buram ba pernai ngan don pan snyat ni ngan don pan snyat ni balaben dai daklur ba pernai anda
jing let la wai ha ying shong ne ngan boy don ne em kapan snyat ba pernai Kajing pulian kaktian kajong ble kalong nakilai tili ki benta ka banangkong kalong na ka kitab Ecclesiastes kalong ka bakandai ka dekot ka basan ka benta ka baar na ka kitab nong itu lupa Isaya kalong ka baar kusan ka dekot ka bapra bat ka benta ka balai na ka gospel ka jong Yohanes kalong ka bakatwe ka dekot ka baar kusan bat ka baar punriu digantian ki ba angkum ni Namar kiba kitip bakin yap, anrei kiba yap kim tip ay. Lemne kim don nong ay syo namar ka jingkan mau yaki la letno. Ulangut teli ya ka jingyap junom, te utrai ublei unyat no yaki khmat naki khmat baro. Bat ka jingkan ben ya upait lang jung un shim no naka khandau baro. Namar utrai ulah keren ya ka. Ujisu ulah ong haka ngalong kata kajing mipat bat kajing em. Uta ubanget hanga la uyap unyo em. Bat ubreu baro uba em bat ubanget hanga un om yap lanu lanuru. Hanget ya kani to uble un kerku ya kajing puli na kaktian kajing bat kajing syashkor. Yun yang pendam kajing tuai. Nyangu ya me ublei kupa jungi bah benang lengba kani kenok pa joni keski. Kama me penla yangi ko konrad kum kit khot jong kapalang ya kamangin don kani ka yeng ka bekantang jong me. Pada pangi don kani ka por konrad iwan ban aingu ya me. Namar kajing kerku ka jong me kajing em ka jungi ka mamana keski. Ngilong kum di ko mangilong hadu kani ka por pa kani ka khmat. Ngitep ka konrad pada ida kajing isnei ka jong me. Pada pangi don kani ka por konrad iwan Panwat ika jingalam ka jang meko konrad nadu kani ka basrang bat hadu ka bangin sepenwai. Bamen kerku yang i konrad abangi don kani ka yeng ka bekantang ba sakri yama. U isnai banyarap yangi baki eke barok ke bangin pendap lamba jang ka por. Kan long ka jingalam ka jang. Kerku nakam ta jungi lang barok ki badan kani ka por konrad. Nyawan ka konrad hapdeng ki jinge shem bat ki jinge kendu ki babon ki bangin don ka jing. Don hapdeng jungi ki bama ka jing suk ki jing kemen. Ika jing dap karhai ka jing em. Don bu nap teng jing konrad ki bayak sa bat ka jing em. Lingba ka jing pang ka jing sitom bat ki wei pat ki jing ki bangi kendu ka jing em. Nrei ka konrad lamba jung ka por iwan da ka jing thrang. Bada ka jing angnut ka konrad ban IT ban syanya ama. Ba anda bangi mi na gani ka jing aslok bathyang. Gen mi rengkat ba ka jing sting ba ka jing pentumai. Kerkur konrad lamba gini kiski ki barang sa ka jing jong iru. Ya rap ni bangin angla ban sakriya me. Bangin yaine ha ka bangin sakriya me. Bade ka bangin long ru ka jing sha ki we. Ker hui la ka balang ka jamer kan rat kanang ya na ka bor ska bor. Aba ka pantelun ki kam ka jamer na ka we ka ski ka we ka ski. Ker hui la upai lang jamer obah po la ka balang ru. Ban nam penyo hangi ka man siem bangin sakriya me. Aka jing im jingi ka man ka ski. Dorang kat ka por ka barang sa. Bade ki bentabaro ki bangin sependam. Terus ngau ablai ka jing ruai ka jungi. Aka kerteng ka jong Jesus ngoi ngapan. Amen. Ini osgo ka jing pemerah ka por. Ki jing pen bana. Annam don jasangan thaim dang singi namar ba kadon ka jasang yalap jongka jasangan thai penthom kha district akamalang Presbyterian Golfling. Ha ga jasang Hindi service ha penthom kha la shibet akapo sawji inongkren inong Mrs. Saraswati Thapa. Inongkren ha ga jasang jongka Senior Christian Endeavor Society la shibet akapo sawshiteng inong Mrs. Albalensi Jerwa. Ha English service ha Khandailan
Sibet akapor South Siteng, inongkren inlong Reverend Wan Bob Silla. Kija sengdong hakapor Nriwiji, hakadong lom siap ni, kaja sengalong hiyang di Master Bante lang basayomoy, pat inongkren inlong Reverend P. Maulong. Ha kaja sengdong pedeng, kaja sengalong hiyang di Mrs. Sildaris Langkhoy, pat inongkren inlong Mrs. Paidolin L. Nonglai. Hakadong lom siap semi, kaja sengalong yang ji Master Elvin Stone Omyam, pat inongkren inlong Master Shanroy Lengdo. Haka miet balang kata arpnyo tering, haka program jongka balang lakum bakla ban prin hang tu ngi tho pakade ka youth week ndai kamlong gumta hakani ka miet balang arpnyo tering minyo sngo ya ka subject ka ba ong ka farsi ka reu kan thai bat unong bisyar la pensyong nong rem na ka gospel kat kum lukas kalanong ka ba khatphra ka khat ka ba ningkong hadu khatphra la penkha na ka thim ka jinghi kai ujisu ha ki farsi kiban shimenta ban pulis dang batwai long i masa haba dondor marwen bat ban krenya ka subject in long i masta krista khargangor te kini kinong shimenta so bhavan shim yakani ka banta to sni namar ba kumbak prena program ila bakla tawa wat nam snow ai ka bai dei bat kani ka Bible study jong ka balang kan long ha ka si tho ding kumba jo long hang ni hayang mani ha ka por nyu baji ha ka ja seng duai mi si sejan kata ka life ho toreng ban pulis dang wat duai ilong imis dafisha riang bat inong duai hadin ilong i Mrs. Catherine Sun inong itu khana kani ka singi tribe wan kata ka life wi tare ha ka jaseng ka shibije inlong i master TS Wanwar ha ka jaseng jong ka junior Christian Endeavor Society ha ka life wi tare ha ka por news statement step alang kerding ka dei ka Bible drill ban hangni hayang mani pat inong kren inlong i master kini nongbri ki jingai ngu ki bangin lalum haka khat nyau toreng jong niu panai ki long kumni na ki envelope chaki bor balang bahalor khat nyau hajar aspa praputungka ki envelope tayye mane khat pra hajar ruspa san phutungka ki envelope fon thet khando balang arfu hajar khandai spa Praputungka ka fon penkre presbytery khatlai hajar khandai spa san phutungka jing aingu haka jaseng ka ba shibaje arfo hajar khandai spa khandai tungka bat ki jing i teman basan oti sang pliang insa penkentang kini kijing aingo
Dengan itu baik. Atrayu belai baru kupa cungi babeneng. Nyangu emea belai nama tak kecik kecik snai kecumi. Bamela dorkat bat ni nadu kene ke step bar kawai bat kumjuru agadu kene ke klimat. Melalon lemor karu bat ni trai kis nem paro ki balaletno. Bagi yo ke bandrung kene ke yeng ke kentang ke cumi kene ke klimat. Ya ke ban mani ban syakri bat ban penon boromi ke tang ke bakui ke cumi. Nyangu emea belai nama tak kecik snai kecumi. Bame atrai mela sumar mela ri mela da mela keringi agawai pagawai ka benta aga sinjam jong kecing kecungi bangila ban long kumni ka bangilong bangila ya ka bani kendu lang kumni rengkat balagi jogi para bangai aga yeng ka bekentang ka jongmi mame ablai mem semla ino ingi bat mela sumar ingi bat men lo lem lor kat bat ngi na ka por trai ba e lo lem lor kat ru na benta kini kijing ai ki baret ki jongi habayan ujor ba kijing kerku ki ba memela kerku kijing kejongi ki long ki baret tam banyan ujor bat ki nrema metrai mem simla ino ingi menayai kerkuru e kijing kejongi ka ba man kesngi mame able menarlo nem dor kat rubat kini kijing ai ki baret ki jongi kin long ki ba bet aga ba ka balang hang no kayo ban penan kam ki kan long try de ke jindor kat ka kti ke basbun ke jome lon lem nor kat bat ka wei pa ka wei ka kti ka bala no ka bala ai shika kam ke jome ban hi kai ngi begin ai kam ba shika kam ke jome hagis ngi ki banawan baro bat kum jo able men lon lem nor kat ba ki long yeng kristan ki badon hagani ka balang hang ne lom siap ker kui ki ka wei pa ka wei ka long yeng kristan begin la ka ban syakri me hagi singi kecing kejongi bat kumjo menlon lem lor karu ablai bagai ke baro kabingin sapendap agani kejan min kalong try kamtam kabanyo singawi ka kubor naga tien ka bakoi ka jome lombau syakri jome try ba e ke jimpen kre kalong ke jong brio nreke jimpen janai kalong naga khat ke ji snai ke jome lon lem lor kat badu bat kumjuru baula e kaban ai ke jing bam ka bakan jaman sem kaban tei ke jing long jing ke jongi ke baman kasngi bagum ju abangin miru nang ni naga yeng ke bakantang ke jome in long ki brio ki bala long ki at ki khon ki jome sewa blai ki jing khot karpat ki jongi na bai ki ne baro ipan ke teu trai bana panim jing Jesus Christ amen. Teman tapan ngin beteng dekat jengruai ke basis pak pra. Gambar jengruai ke basis pak pra. Anda turai beneng kan sawa hajing mipat beneng kong. Ki belajet na perthai utrai unwan rong. Nang ta unyalam no yaki sekari basuk kenjai. Kinyo chat kemen hang ta lembat u klemai. Kum tu barak lai tuli dekat ke jengruai ke basis pak pra. Nengkan sawah jing mi pat baning kong gi blajet na pertai u trai un wan rong nang ta un ya lam no ya kisha kariba suken jai ken yo shat men hang ta lemba u klem wai onda jing kot yang akan long onda jing kot yang akan long onda jing kot yang akan long Shalan dat bat utrai Jesu ngan lechong Onda turai nengkan sawa hangta Jesu un mi pau Hakil osun deng ba pernai un
วันเช้าอย่าริ้วคู่จงอุปันสงาจริงแม่นบาดจริงสุขอุ่นอายหาบาอุ่นวันเจ้าบาดอย่าลำนออุตรายon the jing ขอดอย่างอาการลอง on the jing ขอดอย่างอาการลอง on the jing ขอดอย่างอาการลอง Shalom dat bad utrai jisungan le shom on the turai bnengkan sawa hang ta porjing kot kan long la ka jing emarwe hang no pin ben shom Kajing bishar utrai ru kala abhajing kang jong pi do ben kre no gloi ban ya suk bat uhi on the jing khot yang akan long on the jing khot yang akan long on the jing khot yang akan long Shalom dat bad utrai jisungan lechong Tengin ya tuai. Ublei ba kupa sungi ubah meneng aingu ya me kontra lengba ka dengan opai jo ni kesengi. Kubne ha kan ngapor ka kontra ha bangin don ha kan ga yeng ka bekantang joma. Ngin sayok sngo ya ka khobor ngak tien ka joma. Amal kata tu isnei ban kerku yu sakri yu joma. Ba ka jing labor ka joma kontra u lapin kre. Ada ka jing pen kre ka joma bure kan long ayu ka kontra. Lemda ma me ka kontra u bolong olong pencanai ka ibaro. Me pencanai ya kikin tian baro ki ban mi naga sentur ka jong sakri jong na khna makan long kabor nagam ta jong ilang baro ki bayo sing bat ker khuru nagam ta jong ilang baro ki badan ka nega por bat ka nega por ka badang sahi baro ka wai sngo ya ka jing rwai ka jong ni ka kerteng ka jong jis ngan wai pan amen ki para bangin baro sa sisian ngai khubule pi baro ka kerteng ka jong trai bo no pnim jong ni jis kris bat ngapan paro ka jing Kublai nagam ta ka program komiti ka bala ibet bansana hanga ya ka bangan yo bansam yo khobor nak tien ga jong blai lingba jong ni kono pha jong ni ski ki para bangan lingba jong ni ka por ka khobor ka bangakwa barmanra kalong halor ka jingi kai shong tan rai kisngi ki bakhado ka jingi kai shong tan rai kisngi ki bakhado ya bakal khot haktin pareng ke eschatology. Bat ngan kamban ya kata ka bakila ong ka personal eschatology. Ki para banget habang ipet ya kanu ka film ni ka movie. Leni habang ipule ya kanu ka jingit hu khana. Ngim kwa bangin pule leni bangin pet tang siteng ya kata ka film. Ngikwa bantep jayu haga bakut. Bat ka Bible ru ka yathu yang ngi baka don ye jingi thu khana ka bas kau tenan pha. Bat ha ka bas dang blai ulat hau ye ka beneng ba ka khandau. Bat ki aktor ha ka ne ki kan thop ya u Adam ka em u Abraham u Moses u David ki apostol nang tapat u Chris lamler bat ki wai de. Ka yathu hangi ye ka jingi le ha preng ka ba bha bat ka bas liu. Kata u blai bat u syaitan. Bat u hero jong kani ka jingethu khana u de u Jesus Christ. U balawan ban perlat im ye kibreu na kapop pana u syaitan. Bat hadir jong Jisu.
balang, ka beteng, ya kadika mission, wat hapteng sibun, kijing syak pensitom ben. Haka Bible kita sautli ki benta ki bakongsan. Haka balai tli na kita kila dep banja. Kata kajing penlong, kajing halp no kajong kibreu, bat kajing pelat dan di kajing penim, kabang iong ke redemption. Bat kabasau, kadai kajing penyopat, lani kajing penbaha, lani kajing penlongpat kumba kajulong, ke restoration. Bat ya kan ni, kan saja hakipor ki batangwan. Kabagan top, ya kajing syaram kajing syaitan, bat kajing sinsar kajing ublay. Bat haba ka Bible kaya tu yang i yakini ke barok. Kalau don nem kajing kita hangi kum ki banget, bangin don ya kajing sengau kende, bantip. Ya ka kabakak tiun kajing ublay kaya tu yang ngimla banlen bahakai baydai bat kisngi ki bakhadu bunsin hing kamyakyar ladangi pulih nak kitab jong Daniel ladangi pulih nak gospel ka jong Matius bat kumjuru nak kitab jingpen pau bunsin hi ki bun ki lontang ki jingpla ki bangi mla ban sengau ban syempang yaki rekam her ka hadu kat no hanrei ka don pat ya kajingnya tu, bahkan bakut, ublay un sa job, ya kabasniu, bad yaw syaitan. Bat naga banta ki banget hau Jisu, kanlong kajing kemen ba, wat hapeng kajing sitom. Namar ong kaktian kajong ublay bakini kajing kan sakut, bat kajing yap kan sa syarem. Bat kan dandu kajing syampat, jong ki banget ki bal khalat haswa. Rekan omlong kumju ya ki bamngan. Kajing bitar ublay kan lap ya ki. Bat kin om yo banta haka buram kajing ublay. Kai ke eschatology. Nini kisngi ki bakhatu. Kakantin eschatology kawan na kakantin Greek eschatos. Kabamut kabakhatu lani kabakut. Bat kumta kakantin eschatology kadai kajing pule ya ki bakut ni ki bakhatu. Nini kisngi ki bakhatu kabayasno bat kajing wanpat kajong Jisu. Kabagan top ya kajing jenjar ba. Kabagong ka tribulation. Kajing mipat jong kamet kajing bishar bat kahima kajong ublay. Bat hakani ka eschatology kita artili ki benta. Bat kata kalong kadon ka personal eschatology kabaydai bat kajing kajong ubriu shimet. Bat kabadon bat kabaar kalong kadika cosmic eschatology. Kabay sno bat kiway pat ki benta kabalong salsar. Ka personal eschatology kabay day bat kajing kabay shimet. Kamut yak ki ban saja ya ulen ya kabriu shimet. Ki bagan hop ya kajing yap. Ya ka intermediate state bat ya kanigan sabatai kam shibet. Kajing mi pat jong kamet bat kajing bisha. Katba ka cosmic eschatology kathau yak ki bagan hop ya ka jutang. Nadu kajong Noah, Abraham, Moses, prophet, ki prophet, kajutang kajong David, kajutang batmai. Kaya tu ingi sipang kajing rongno, kajing jenjar pa, kajing muanpat kajong Jisu, kisi hajar senem kajing jenjar kajong Jisu, kajing bishar, bat kajing imbam jukut, lakalong hajurujok, lani happening. Kata kalong kendiat habang ia keren sipang ke personal eschatology. Bat kaya ke pengakwa ban hang ni. Namarkan ka topik ke layar, bahkan shim, ya kapor. Ngala persyang ban limit, ya kan ke eschatology lain ke singi ke bakru, tangi ka ka topik, bat kata kalong syapang ke jingyap. Syapang ke jingyap. Bat aswa bagin pois kata ka benta, kani ke eschatology, nini ke singi ke bakru, kani ka topik ka bang ya debate bah. Kani ka topik ka bang ya debate bah. Ngidon lala kajong ngajing yo ngidon lala kajong ngajing sengutu. Hagabang ipersyang ban batai gini kisngi ke bakhatu. Lada persyang bandai tangan apa yang kikun hun balang ngijong. Nagal yang juga balang Roman Catholic kandon lala kajong ngajing batai ya kisngi ke bakhatu. Ki Seventh Day Adventist kita lala kajong ngajing batai kisngi ke bakhatu. Ki Baptist kita lala kajong ngajing batai kisngi ke bakhatu.
Ki Reform Church, kita nak kajong jing batai kesing ke bakado. Mereka pas ngotonat kalong bahangi ke balang Presbyterian. Ngibatai, ya ki balasay nakaktiyan kajong mulai. Ki baladon kaktiyan kajong mulai ngibatai ya kata. Ngiyathu ya kata. Ngiyathu bagan don kajing yap. Ngiyathu bagan don kajing mipat jung kamet. Ngiyathu bagan don kajing bisa. Bat hakai iwe bat ki benta ki bayasno. Bat kini kisngi ki bakado. Ladangi pet kum kanuksa syapang umrat klau ngimdan kanu kajing patai. Mak kita kilong kajing mayan. Kabang imla dakabor breu gojongi bangin batai. Ba umrat klau wala balong uta wala ban wana kata. Hari kita kajingat ke baskem bah kisgi ki bakado kilong kipor ki bajenjar, bat kipor ki basitom. Baru Jisu ke gospel ke jong Matius ke nong bar pusau la yatu yang ni ya kasngi ke bakado. Ke ki ban sajaru kasngi ke bakado. Ba kadon ke jing tikna ya kasngi ke bakado. Ba kadon ke jing jenjar ba kasngi ke bakado. Ba hakabalang Presbyterian. Kawai na ki doctrine ke bangi follow. Ka bangi board. Bakata kalong ka free will. Kajing ai like Lord. Hakaman ka balai Lord jong ki para pengai. Nata katawi ki benta ki balong kajing mayan bat ki bangim la ban batai lupa ban ong lupa. Ni hakajing sa jong ki para pengai. Nata katawi pinum lap ni kajing batai. Hakabalang Presbyterian. Syapang kisngi ki bakado bakhamtam ki baidai bat ki ki bamsyai. Kumangalong manne syapang umrat khala. Mnon jing batai ki. Mana bangi poi se kajingyap. Kajingyap ketika subjek kabangim singau tenat. Ngim kwa aru bangin yakren. Ngim kwa aru bangin perkhat. Marba kadai kajingyap. Tanpa kadi galenti ya baro ki baem. Ya baro ki baem. Nadu ki briu ki jingtung ki jingtep ki mra ki mreng. Barok kin yap. Banga kwa ban bu ikini ke jingkeli. Abangin sayat ikini ke. Wan num sung thu bakala yang ki para bangat ha bangabu ikini ke arteli ke jingkeli. Pimut kumno. Yani pisngau thu ayu. Habadon manu baklat. Bapin ong ki baklat letsuk. Misaya le bah kamtam hakapor bangidon halum jingtep habangin sabar khandau ngia ber khandau rengkat baka ong letsuk ban ngisngau tho komno habangi tho hauding phna jong ki ba et ki ba thon jongi rest in peace ngisngau tho komno leningim don jing ngau tho nangya perkhat kita ki para pangai kai kejingyap. Ladang yakren sipang kejingyap don sibun gijing batai. Gindon sibun gijing batai. Mereka bakak tien ke jong oblay gaya thu yang i bakak kejingyap ke di kejing penyaklat. A separation. Genesis life usan ke dekot ke bakat pra. Bat kalaja hamar bakan sajak no ke mensim jongka. Nabaka layap no ken kani gaya thu sipang garakhel. Kajingnya kelat, kamen sim nak kato kan lek paipat syaka kendo, maka mensim kan lek paipat show boleh. Kata kabalong simple kajingnya kelat, jong kamet ber kamen sim. Dan lai teli kajingnya kabalong kong kalong kajingnya hakamet. Kajingyap hakamet kaja hadien baki dekhot jong kamet kum kajabing ukulong senam mat kiwi ki benta kila sedang ban fiel kim trei kamshu bat haba kim trei kamshu kajingyap kawan ka kitab Ecclesiastes kan mang bakat ar khot bakhan yau gong bat bakat daumet kan phaipat chika khandau
kumba kalalong bat baka mensim kan paipat syau blei ubala ai ya ka. Kejingyap ka baar ka di kejingyap haka mensim. Kani kejingyap haka mensim ka thau bawat la ka met ka im anrai ka mensim ka yap. Kejing ruai sam ka basan puwei ka basan gong hakmi la thau dor yang ha haka jing bam hok. Bat haka pop ka kami jonga lapun yang ha. Kani ka ja namar ka pop. Efesos konong baar khot ka panangkong kong haba pilalong ki bayap da ka jingrengkang bat ki pop. Jota ka jingyap ka baar ka jingyap ka mensim. Bat ka jingyap ka balai ka jingyap bam jukut. Kadai ka jing pensitom na ublei syaki bam jukut haka dujok. Kadai ka jaya gitu ki bayap haka met bat haka mensim. Klam daya suk bat ublei lengba uji sukut saswa makin kelat no. Nangani ka jingem hasla jokan ka perthai. Kini kilong kilai jili ki jingyap ka bangilap baka Bible ka keren. Ngini apet katu kat ni syapang ke jing sisa syapang ka jingyap. Ki jing sisa syapang ka jingyap ka bangilap na ka tien ka jong play. Ka nungkong ka dau jong ka jingyap ka dai na ka pop. Ka dau jong ka jingyap ka dai na ka pop. Roman san khatar kong kat kumba da wei ubriu ka pop ka lapsut ka perthai bada ka pop ka jingyap ka baar ka jingyap ka dei ka basisha ka balong real kam dei tang ka illusion kembala batai da manur ya da manu ka jingyap ka long ka basisha ka jingklat ka mensiam na ka do ka balai ka jingyap kam dei ka balong hi kalong unnatural ka jingyap. Tilak man semua pala balai bangong unnatural ni ka bamlong hi. Haka masang ublei haba ulat hau yo ubreu ka subjek jingyap kam simna don haka jingbat ka jingmu. Ublei ulaong yo ubreu na uding baro haka per da ka babam melak ban bam. Reitang yo we uding ubatip ya ka babha ba ka basneu wat numbam. Namara ka sngi ka be bam yo da ka bayap menyap sisya. Kamu syua kata menun jingyap. Balada ubriu, leni ka briu, kim simla bam ya uta uso uba ublei ula adong. Jinyai im agak per. Jinyai im. Kanrai namar ka jingrengkang gilayap. Kapop ka penlong ki briu ban yap. Kanrai ka sapoi ka por baka jingyap kan syarem. Ka jingyap kam don syu habdeng. Bat haka kendau ke batma ke kitab jing penpau ka lendong ka parwei dekat ke besau. Ka besau hakani ka jingim. Ka jingyap ka dei ka bamla ban kiar. Om don uwe ru ubala laj. Lani uban kiar na ka jingyap. Ka shilong lanu bangin yap nyemtip ya kata tang bangitip bangin sayap. Hebrew ka bakandai ka dekat ka bar punyau kong te kumbala bu hagi breu banyap tang sisien. Bat hadin kani kawan ka jing bisa. Bat ka basan ka jingyap ka di ka jingyat leni ka transition nagaway ka jingim siya kaway pat. Ka jingyap kam dei ka bakut. Kam dei ka bakut. Ka jingyap ka dei ka jingyalan ti nagaway pat ka jingim siya kaway pat ka jingim. Kamdei ka jingyat na ka jingim siya kabamdan jingim. Bat hangni kami kata ka intermediate state. Ya kabangan sabatay kamadin. Kini kilong kijing sisya syapang ka jingyap. Kaway pat ka benta ka jingyap jong ki bamnget. Bat habang ka ong hangni ki bamnget. Kabamut bet nakapakitu kibam priang ya Jesus Kristus. Kibam priang ya ke gospel. Bat kibayelek persya ya boleh. Kanja ayu abayap kibam nget. Kat badang im kabasyo tunat kolong bau blay. Uai kiju kijingkerku ya ubanget bat ya ubam nget.
Ngiyo ya kaju ka bam, ngiyo ya kaju ka air, ngiyo ya kaju ka sngi, ngiyo ya kaju ka jing gadai. Bat kiwai pat ki jingkat ku ka jing. Mdan jing ya per padang ubangat bat ubangat. Rom kalau nong ka baar ka khot ka basau ka bahan riu ko ong. Ni men nyau ben ya ka jing kan rei ka jing spun bat ka jing yaisha bat ka jing sha slam ru. Ka jong u klam da perkhat satya bagata ka jing spun ka jong u play ka thau yalam yame. Sha ka jingkala ka pamut. Rekat bakum kata ka jinglong ka jong me. Bat baka donut bam kala pamut. Me ya ken show ila de ka jing bitar. Ya ka ba akhir ka sngi ka jing bitar. Bat ka jing penpau ka jing bishar hok ka jong ublei. Uban ai nong ha wei pa wei ka kum ki jing le chibu. Aba ublei uker khu yang ni. Ka jing tmu hi ka long ba ki breu ken yo ban phai sho ublei. Rai haba nyem dan ka men sim jong jing sngo ngo. Ka jing bitar ka jong ublei kan lap. Ban haba ki yap kini ki bam dan ye ka jing sngo ngo. Ken let sa kata ka intermediate state. Bat kani ke intermediate state. Kadai kata ka jaka jing pen sistem ka ba sipor. Kadai hadin ka jing yap bat shiwa ka jing mi pat jong kamet. Kadai hadin ka jing yap bat shiwa ka jing mi pat jong kamet. Bat nakam ta ki pam nget kin let sangani ka jaka. Bat hang ni kini kendu ya ka jing pen sistem ka ba sipor. Ka probab ka bakhat wei ka khat ka bakhat nyau. Haba ubriu ba baman uyap ka jing kimi lenti jong u kan to no. Kak tin ka jong oblei ka ong ba ka jing kala ka bamut ka dai ha kani ka sla jong ka parthai kat bang idang em. Ba hadin kata amdon shu ka jing kala ka bamut. Dak bat ka basgo pala ka long ba wat ha ka balang kristan ru nganu mention ya ka balang ayu tamak kidon ka ba kiong ka purgatory ka ba kidwai nang ta kiruyap. Kidwai nam ta kiruyap daka jingkermen ba kini kiruyap hakata gajaka ka ba kalong ka ba kikhot ka intermediate state kin kala ka bamut baronda haba kala don ga jing pat ju kamet bat shwa ga jing bishar kin yo mat ga jing isnei ba ga jing mat ka jong blai kata ka doktrin ka ba bakala kakjen ga jong blai ko ong ba ga jing kala ka bamut ka dai ba tang hang ni ka parthai shwa bangin klan hadin ga jing klat mdon yesu kata kalong ga kaya sno bat ka jingyap sepang ki banget. Ka jingyap bat ki banget. Bat habang ong ki banget kamut bang bangi baro ki kesan gitu ki banget. Maaf ya ngabang ong ikani. Habang ong ki banget. Kamut kita ki banget. Bat ki bale ya kaman ka jong oblei. Ngila ban long ki kesan ta bang yimle ya kaman ka jong oblei. Kadang ka jingyap perang ta. Ubanget udai uta ubale ya kaman ka jong oblei. Bat kamut ayuh borong banle kamon ka jong oblei ring itip khamha. Bat ngin sia puleru ya kaktian ka jong oblei kamut ayuh banle kamon ka jong oblei. Ba kalong ka por ngi bangin yet akan ka por. Ngidai ki kristan. Ngidai pandam ki banget. Ngidai dam ki banget. Bat nakam ta ki banget haba ka jaga jingyap. Kalak banlong mentah kelak ban long kendet bat kelak ban long ru ka basitom. Kamut batang bangilong ki banget baka jingyap ngin mat ka basuk. Dan kapor baka jingyap kalong kesadan. Ngimpoi perkhat ngisyo sngo ngisyu bana. Bai tai la khlat no. Kalong kendet. Kendet kelak banjana ki jingja aksiden. Kelak ban long ru ka basitom leng baka jingpang ka jing sitom. Ki banget ki mat kita. Raki banget hau Jisu lani kita ki bale ya kaman ga jong oblei. Gila long ga jing thau bathama. Lapan thama ya ki. Ar koren san khan nyau. Bawatla ka jing yap ka daina ka dau jing pop. Andre ya ki banget lamap ya ki pop. Kadang ga jing per ni. Yanga ubanget yangi ki banget. Lamap ya ki pop ki jong. Badah bangi yap. Lama bagi pop kesongi. Rom perakat wei namar kata omdon gejing penrem ya kita kibayap hau Yesus Kristus. Gajeng yap kamdei gejing pensistom ya kibanget. Wala kadai ya kibanget.
Bagi banget. Hakalenti saka jengyap kem siap kieng ya ke jengyap namar bau Jisu. Ula job ya ke jengyap. Pada habaki yap ken lej saka ke intermediate state. Kabeneng basipor. Shua ka jengmi pat jong kamet. Namar baki langit hau Jisu. Onam punya khlat syu. Yaki na u. Kani galong sipang ka jengyap jong ki banget bat ki banget. Mentangin poi saka ke intermediate state. Kumbala ong naduk ke basang. Kini ke intermediate state ka thau ya ka caka hadian ka jengyap. Bat shua ka jengmi pat kamet. Tama kampat dei ka caka ka babam cukut. Kampat dei ka caka ka babam cukut. Namar ngitip makan don ke jeng bishar. Bat habaka don ke jeng bishar. Kamut kita barok ken mi pat ki bayam. Bat galak berlong ya kita ki badang hadu kata ka sengiru. Pan bishar. Namar kata larangi punan kam tang daka logic ke jongiru. Common sense ke jongiru ngi sngoto. Bagi bayap baro ken mi pat ka sengi ka bakat do. Namar on bishar ki. Ka intermediate state nang taki pamnget. Nagam taki pamnget hadian ke jengyap. Ong ka krian ka jong blay bakin lech ka Hades. Bagani ka kentin Hades ka de kentin Greek. Lane Sheol ka kentin Hebrew. Kabamut ka jaka jong ki bayap. Abode of the dead. Jing pen pau ka arpo ka khot ka bakat lai. Bat ka jengyap bat ka Hades kila IT no ya ki bayap ki baladon haki. Dila bishar ya wei baro ka bakum ka jingle joki. Ka jengyap bat ka Hades ki IT ya kita ki bayap. Ban bishar. Bat kamdai ta baki syong hangta. Ki syong hangta rengkat bat ka jing jinjar. Kadai ka jaka pensitom basipor ya ki baman. Niken mau ya ruspa bat Lazarus. Aga gospel ka jong Lukas kal nong ka bakat riu ka bakat kendai ka balai puai. Layat hu yang i hang tu bau Jisu ya tu ya ka parsi sepang ruspa bat Lazarus. Ruspa ka bau dang em pahu ka partai. Em ka jing sarong. Bat umdan jing perkuslai jing perkat ye. Bat Lazarus ngiatip hai ka jing tu kana. Banda kala jaga bayap nakam ta juki baro. Lazarus ulale syagani ka jaka ka balakot ka Hades ni ka Sheol. Bat Lazarus ulale syaga ta ka beneng. Bat laong ba onda habala don na kata ka jaka. Uni urus pa ulas ngotu ya ka jing kordet. Us ngotu ya ka jing kordet ka bau don na kata ka jaka. Bat ulagar padru ya Abraham. Baun ong ya Lazarus. Baun ayum. Abraham ong kata kamla ban Joshua. Pada haba uni urus pa ulayok sengoy ta jubab na Abraham ulagar pa sa gewei wang tose. Sya te ya Lazarus baun lej sigi bahayan ki basem jonga. Sagi bi ki bathon. Makin ya thu ya ki kerang makin kela ka bamut, makin empoi segini ka jo ka jaka ku mangalapoi. Wa Abraham uang kataru. Bali me kuslai mame kata. Lada yau baim kimnget kumno kinget yau bayap. Bakani ka penpau, bakani ka jaka, ngikin mau ya ka jengem. Ngikin mau ya ka bang lama. Bakan long ka jeng kordet. Kajing syarkai pa. Buat hang ni uri uspa usgau tu ya kajing jinjar. Ngamla ban medor lay onda haba ulapoi hakapung hakapung juga ding ka balong hadujong. Silenter kajing em umat ya kani kampalat ban ya ka ba umat. Hakani ka baki ong ke intermediate state. Kata kadai nagamta ki bamnget. Ka intermediate state nagamta ki banget. Gibanget hadin ka jingyap kilech sabeneng banlong lem bat ukres arkoren san pra bat city sek Filipi kal nang manengkong khot ka arpulai kani kadi ka jing ka jaka jathat sipor gibanget shua ka jingmi pat jong kamet kare jaka jathat ka sipor kamdei ka jaka ka bom chukut ba kitab jing pat pa nang bakhat sau khot bakhat lai uyo ne sang tu wang bat ngalayo ngau ya ka ktin na beneng ka baong to tho Suk kita kinong yap kibayap hautrai na du menta. Sisa ang umensim
Bakin yo song tat no naga jing 3 minut jongki. Nama kita kijing le jongki. Kila ya buat rengkat bat. Kadai kijing jat tat. Ngata kata ngi habang iap, aba don bayap. Ngi juong bakini ki para bangat kila le kijing jat tat. Kila le kijing jat tat. Mar kila yo kijing jat tat naga jing pang kijing sitom. Naga jing ut. Kaba kila ikan do asla jong naga porten. Bat kani kampat dai ka beneng. Kaba pam cikut naga tajuki. Kalong tang sipor. Baka kita abjing putpau kalau nong ban riu dukot kaba khandai bat kaba khatwei. Ngalayo i hapo keduan ya ki mensim jong kita ya ki bala penyap no nakam taka ketien ublai. Bat nakam taka taka jing phla ya kaba kila juya bat scam. Te kila pertada ketien bajam kita ong tat lanu ko tungai kan rat ubak hut bat ubak shisha. Men bishar kot bat penhiar keput nakam taka taka snam jong i. Alor kita ki bala syong ha kata kendau. Batla ai ha wei pa wei baro ya ka janku balik. Batla ong haki bakinda ya syong that shu sa shibit arbet. Tat anda on pendap no ya kita ki para syakri jong kiru. Bat kita ki para banget jong kiru. Ya ki ban sa penyap no kumba ya kiru. Batleng ba kani ka khot kap ngiyo i ba ka jing shisha jong ka intermediate seat nagam ta ki banget. Ka don kumni. Kabarang kong golong ba kidon hang ni, kidon ni kajing sengau tu, bari ya kajing tip, ya ka bala depan ja, kabak kilama. Nata kata kyong talano ko tunai, nyinsa hang ni. Hatu memle nakam tak itu kibala penyap yang ini nam tak kerteng jong me. Hari apreng kata. Kajing ong, kidon ru ya kajing kermen ya kaban sawan. Makitip, bakas ngijing bishar. Lapan kesan lagi, bagian nyok bandai kajing im kebom cukup. Kitip bala penyap ya ki nakam tak kajing playa ujis kris. Bat kikwa ban penhiar kepun. Kabar kolong wala kidon ha bedeng hari kitip ya kajing ya per ha bedeng bat kepercaya. Kitip ya kajing ya per. Maka balai kani kapaneng kampat dei kajaka bam cikut. Namar kita wa ya ka hok. Kabakin sayo hadin gajing bishar. Sa gajing imbam cikut. Tatlano ko try. Baru try rulo ang to ya ap sa shibit arbit. Ondala pandep. Saya kiwai pat ki para syakri. Bat ki para banget. Ya ki ba ya kiru on sa penyap kumbala penyap ya ki. Kani kada intermediate state nam taki banget. Bat hang ni kan long gajing kimen ma. Ken yo mat i gajing jat hat ke ba sipor. Ban ap kermen nia kata kacaka. Ke ba ubelai ula pen kre hadin ke sgijing bisa. Akum ba ulo ong. Bahame usakri ubah. Melaminot ka ba kendian. Bat hadin juga gajing yap. Kapois kawai pat kabenta bakata kajing mi pat. Kum kibanget ngitip bangin sami pat. Abang ilaklat akan ikapercaya. Namar bengihapan yang hakmat kajong ujisu ba unyo ban bisyar yang. Kai kajing mi pat. Kajing mi pat kamut kajing penyaso yang ya kamat pat kamansim. Kajing yap kadi kajing punya khalat ya kamet bat kamansim kajing mi pat kadi kajing punya sok biang ya kamet bat kamansim. Wadal kapta ki banget. Nginum mi pat syu hakan kamet ka baklam buram haringin mi hakamet ka bu jong ka buram. Jong ka bor. Tamangin mi pat kajing punya sok pat ya kamet bat kamansim. Hakasngi syua kajing bisa kandon kajing mi pat jong ki bayam. Nakabaput syakabamput. Bat day hang ni, bat hadin juga ni kajing mi pat, bat kajing yap on job no. Iway koren kat san pusau. Kajing mi pat jong kibam nget. Kibayap bat kibam nget hau jisu kini mi pat sywa kasngi jing bisar. Bat kabas ngosi kalong ba kajing mi pat jongi kan long. Sa kabak lemburom.
Bat kin yeng hakamat ko jong Jisu bat un bisa ki kat kum ke jing le joki. Bat ngitip kai ke banca na kam ta joki. Jisu un penram ya ki. Makin le sakapuram makin le saka jing kordet ke babam jukot. Bat na kam ta ka jing mipat na kam ta ki banget hau Jisu kin mipat ha ka buram kabor makin yeng hakamat ko jong Jisu. Kibala sius pa, bat ap ya ka bainong, sakapuram ka babam jukot. Bat hadian ka jing mipat, kanwan ka jing bisyar. Kanwan ka jing bisyar. Hadian ka jing mipat kan don ka sngi, jing bisyar balabu dau blei. Bat om dei dano danoro. Kadai ka bau blei ulabu ne ula apoin ni ka sngi. Ba un bisyar, ya ki beriu baro ki ba ula lathau. Bat un bisyar da ka hok ling ba utrai ba unop tim jungi ujis Kristus. Ujisu un bisyar ya ki angel ki balahap no. Itu ki angel ki baya longlang bat syaitan Lucifer. Un bisyar ya ki beriu baro kat kum ke jingle joki. Bar ka jing tmu juga sngi jing bisyar kalong ban penpau ya ka buram bat ya ka hok ka jong blai. Kata ka di ke jing bisyar ban penpau ya ka buram bat ya ka hok ka jong blai. Kat bangi daem hang ne ngisko mangim sung tu ya kata borom ba ka hok ka jong play. Ki ba hok ki aksan ki ut. Gumalalong gini haga kitab jeng penpau ba ki laut. Bat ki kwa aru. Jaga jeng penhiar kaput. Ka jeng tu jong jeng bisyar kalong man penyok pat ya ka borom ba ka hok ka jong play. Nakapta itu ki banget baro ki bala suspa dau Jisu. Kin yok let saka buram bam jukot. Bat itu ki bam priang yu Jisu kin let saka jingjot ka bam jukot. Kini kidai ki bayasno bat ka jingyap. Ka jingyap kalong ka bati kana dang ta jungi ki banget. Wat nam ta ki bam ngatro. Bat habadon ka jingyap. Ngin haban let saka taka jaka ka basipor. La kalong saka jingjat hat lani saka jing pensitom ka basipor. Bat hadian kata kan sadon ke jing mipat jong kamet. Bat hadian ke jing mipat on sabisyar ya wei baro. Bat kaban penkot ki para banget ko mangalabu katu ka jing keli meneh. Kimut ayu aba piong ya banget. Lani yuno no ubala khlat no. Letsuk. Pa letsuk, mei letsuk, baba letsuk. Non teng lagi bang yong balik suk sakarku yang ina penang mau. Pila jumudur piong kita, pimut ayu. Kaya sno na emak kaktian ke jongo blay. Bitarai ubaya pun kerku ya pi. Teng wat mangi kinong sarai ru bat kabret hendau bat kaong lesuk. Kasih kai ka ba kumnong yi kai ki banget jungi. Benar teli kijaka hadian ke jengyap. Ngamong hang ni abang abisya. Tabang ngamtip. Lau tau bakhlat unlet. Saka bedeng lani unlet saka taka jing pensitom ke basipor ngamtip dia kata. Tangu belai watip. Kala aban long bau tau breu kat bau udang masa juga partai taka jing baman. Ada ngamtip haka kelemat ka bakhatu kumbakala jaya tu dakat halo gading peta. Ba ulayo ya kacing kala ka memut baru Jisu ang hakani ka sengi menong lembat ngah paradise. Ngamtip ya kata. Nadi ngamtip ya ubanget. Ubakat ba udang ngi lasgau kumba unlet syabneng. Tabang ngamtip haka kelemat ka bakhatu jayo yo. Henry sibuk ke common sense. Nama kandang ke jingi syampat ke sengi jing bisyar. Sibuk neka unlet syabneng. Sibuk ulet syabneng. Apa ulet syabneng ulet seka jing jathat ulama lopai ke jing suk. Pidang ong let suk. Pitrai umur kia yang ini. Ino ki balayap. Pitrai ki mereka yang ini apa piong let suk.
Kina au ni bopli. Udang mat, udang song ni pertai, udang jinjar. Ngata ngalak lete sigi jingsuk, ngalak mat jingsuk. Kina ong yule jingsuk. Nakam taki banget kita. Syubuk nam tahu beriu. Syubuk no, ulet sedujok. Yang lesuk. Kamlong kemang install, you tahu beriu. Lene kata beriu. Kilat sekajing pensistam dah. Ni par yang lesuk. Kamde bang install, yakin? Kini kita kia ba ngakwa banwan ra lamba cuni. Ban ata kadau. Ngin pet ya ke ba klien ka chong bele. Ka klien ka chong bele kam ong wat klet. Klet no ya ki bala khlat ka em. Ong tu kan mau kita ki bala sensar lo jong pi. Bat kamut ha bangi kan mau. Bakata ka jingket mau jong ni kan poi hadu uput bangin bakal no na ko nongrip. Hadu bangin ong ki ruyap tuker khu sayangi. Tang iladi ba pli umla balai un kerku ya pi. Kabaal. Kalau orang mana kecikli ya pi. Rest in peace. Insya Allah thok apa ding pernah jongi rest in peace. Himut ayu apa yang rest in peace. Nakam tak ki banget ya sutenat kan rest in peace. Nam tahu banget. Itrai unsong jathat daga basuk. Ni daga bajencar. Bat ka ka bangamut balong hang ni. Ngam tip na kami ka gantian rest in peace. Takwa hagi ni kisngi ka jongi kamut habayap. Nila suya tho la ka tho RIP. Banjin bakladai hanga shimet ngasko balai ban tho hakajaka rest in peace ban ong till we meet again. Tak hadu mengenai syampat. Namalingin saya syampat ngiti kena ya kata. Ngiti kena. Namar bukan don gajing mipat jong kibayap. Ngiti kena bangin saya syampat. Tamang ngimtip hakata gajingnya syampat kabakumno. Tamang ngitip bangin saya syampat. Rengam tikena, ngam don jing tikena kabas ngos kam ban ong unsa tiasuk. Ngamla ban bisyar ngam tip. Kita ki para met ki bangakwa ban banbu kani kapor. Bat kumta ka jingyap kalong ka bati kena na kamta ki beriu baro. Wala kalong ka basyir kai bat ka ba iting. Anrekan sapoi kapor ba ansa job yaka babakan syarem. Bat bakaski kampat poi lagam ta jongi ki badang em. Kacang khot kalong bangidon kam bangin yet ladi. Langi lalong na em kita ki banget ki bale ya kamon kacang oplay. Ningi sulong tang ki kristan ki bale ya kamon ladi. Kani kalong ngecik maham na kam ta jonga. Na kam ta jongi. Bangi ngin yet ladi. Ublay udang ibet ban pensa ngesla jongan ngaportai. Bat ngin saklan, bat ngin sayap. Dongin yet ladi. Langalong si sana em ubanget bat ka banget. Bangan light na kata kajing syapkan sitom. Bat bangan yo ya kata ka bangala kermen. Dia kajing jathat. Ngalalong na em ubanget nani ka banget. Kamdon kam yang ini bangin sarong ngila ka jong kajing em. Ngin le yu ngin sarong. Ong ujub lengkut ngalami nak kepo bat lengkut ngalai pai pat saka. Ngin le yu ngin sarong. Barok ki banga don naga jeng em kimdei ki jonga wala ki long wala ki don bat nga. Ilok ibaya don bat nga. Ngamla bat le ai nakam ta jongi. Ubat ublei ka jeng em jongi. Ki kun. Ki banga kamma ki dei ki jonga har kimdei ki jonga. Ngadai tang unong sumar. Ri ubakam kenti ya kau ritang ublei. Bat haba ublei ulat hau ya ki baro. Simla ai ya kabor hangi kipriu bangin kam kenti. Simla ai ya kabor hangi bangin kam kenti. Ngimlong trai hasla jong dengan portai. Ngilong tang kinong song basah.
Aba ublei ula tau ya ubreu. Ublei ula bu ya utau ubreu hakakper. Daga jing temu ba untrei ba un sumar. Omdei ba ubu ya ubreu hakakper ba un kam kenti hakakper. Ubreu usung tu bakala nama gajing pencoy. Bahaba ula don nang ni un kam kenti ya hakakper. Kumbangi layo i agak tien gajong play ga gospel gajong Matius. Gajing pencoy ya Jisu ba syaitan wang. Haba ula yalam ya Jisu hau luom wang ko Jisu pet. Kini keke barok kan ai hamete. Lada mendem ber sakriya nga. Usngo kumba badi ma ubalat hau keke barok. Reukulet ba ma uru udai tang ujing thau. Baru Jisu angwan mani tang utrai ba belai jong. Ngadon ayu ha kajeng mangan sarong. Ngamdon iye. Panamar kata wat ai ba kajeng sarong yala kajeng em. Kan penlong yang i bangin sababe kumba babe uni uriuspa anda haba ulapoi akata kajeng syak pensitom ke basipor. Idon kaman kala kabamut. Namar hadin kajeng yap kanum don su kajeng kermen. Namar om don kibatip ya kasngi dani kapor juga bakut. Pada kajeng man kajeng Jisu. Jisu wang bakasngi ke bakado kanlong kum kasngi ba uwan onong to. Kala banlong ikajeng im kajeng asmet. Bat kala banlong ru ikajeng wan pat kajeng Jisu. Kanlong ka bakandet. Nyemtep. Namar kata Jisu wang tu syarai tu duwai. Bapinom hab ha kajeng pensoy. Syarai bat duwai. Kamut tangbang ilalong ki banget. Ngila kala ka bamut ken man sya sistem man sya si postnem. Kamut tangbang ngila kala bamut nginyo let sya beneng. Jisu klamong kata. Jisu ang tang uta ubayaine adu ka bakut. Ubayaine ha ka jenget ha Jisu adu ka bakut. Tang uta lene kata kinyo lajem. Kidon bun kibalanget ha Jisu kibalale ka man ka jong Jisu. Rea kisngi ki bakado. Kila lendet no. Bat kila hap no na kachingan. Ong kakin ka jong boleh kisngi ki bakado. Wat ki balajet kin pai dia no. Nama kata ka dikacing khot ngi banginum dei ban skohun. Balapen im yang a. Bangilanget. Bat ba Jisu. Ulay alam langi. Teng-teng hakajeng pun kam jong kajeng em ngidai ki banget. Teng-teng don kapor bangi lasu pendap. Ngim sngoto. Nama kata kajeng khot kalong yangi. Bangin yayet ila de man la klemat. Ong Jisu syarai bat duai. Syarai bat duai. Usaitan unum kang yangi. Bangin kela ka bamut. Tang ba hadin kajeng kela ka bamut un pun kam yangi da kum ni da kum tai bangin kelet no bangin lalong ki jong Jisu. Pada ka bakut kan long kajeng syarkai na kam ta jong. Namar kata syarai bat duai. Banginum hab kajeng pensoy. Kumta tunget hau tule e kamon ka jong ublei. Tu syarai bat duai. Bat to yaine hadu ka bakut. Kanang ba kata ka ski jing bisa. Ngin yo le syakajeng kermen bam cukut. Bat om syakajeng penrem kading bam cukut. Ublei un kerku leng ba kanika jing kai nagak tian ka jong ublei ka bai dai. Bat ki sngi ki bakado. Sapangga jing yap jing ki bereu. Bat un kerku ru yangi. Ba bangi ru ngin yo ban jet tadi. Bangi haban ya ja gani kelenti ha ka ski. Bat ai bangin ya ja gani kelenti da ka jing babe. Ai bangin ya ja gani kelenti da ka jing kemen. Bangi ngila pendap ya kajing ya petong hasla jongan ka partai. Ak bangi le ka man ka jong play. Ong Jisu. Buat ong kindon sibun ki bon nga atrai. Ada Jisu ong kilat no nga pigi batrai pama. Ditang kita ibale ka man ka jong pa kan. Iban yo ya kata kajing kiman ka bom cikot. Ublay na kam ta ka borom cikot. Amen. Ngini perwai ni kajing seng ki para bangai ta kajing perwai. Ba saus pa san pun yo. Saus pa san pun yo. Ngangalong unong wei syani syatai kalong geri jonga. Syatai hi syasilyang duriau syapok kanan ri bapha. Eryong ba jong kijing pensoy syani kila shop yanga.
Kalau syati bas ngopenat ra yang sayang ipa. Bat hadian gani kajing ruai nga sakot ira beran bisil do. Ba insa pelat ngi nang ni ada kajing kerku bat penwai. Kajing ruai ka san saus pa sau san punyo. Tung ini yang ngalong u nong wei sha ni sha tai long ka ri jong a sha tai hi sha shi liang du riao Syapokanan ribaba Yong bajong kijing pencoy Syanikila Syop yang bas ngau pengat raya ngaya yeng ipa laki jurki jeng at pelong syakadiyang Syakamon leng ba yong erlang tari ngan sapoi bu blai udon ktenu blai kan Job kaduriau ktenu blai kan Job kaler hakakular blai ngan syanya syate syaneng ngan saher ngayo ika kot kajing leit hakaduriau ngan saslem kijing kular bat ki hukum barokia gershanlem kajing jaliu jom kaduriau kan omlong ka Jakasyong Henriksan sa boy syashiliang badu traite ngan yai long ngas ngau lupa mentakum ne jing you be na riublay balakit
pengat ngalajanlah kashlei kublei paka riskau tenat ribasok ka jublat jeng ngau ba jong pa